Ka jingpule na ka kitab jing start kelandong ka bapra kad khod kendai hadu khad indriu. Na mar kata kala rai jingmod ban khod shong ya ka bat nga ngarate bakan ai buit ya nga ha ka jingman bha batkan ken pham ya nga haba shem khuslai bad haba nga janjar. Daka ngan sayo burom surom habdeng ki pat belin bad ka jing ya ro hakmat ki riu de men riu san wat la ngadang kena an sanyo yaga ubastat bishar kam but an saken tiu nam hakmat ki bakraw habang ngap jar kin abjriang habang krenru kin pensha skor wat habang kren kham slem kin set da kikti la kishentur daga ngan sayo ya ga jingbom yam but ngan sa I no jingken mau shijunam ha ki ba hadin habun ngan sa sanshar ya ki pat bin riu bad ki hima kin salong hapo jonga kisim bale don bor kin sa ting tang shuyu smo yanga habdeng ki pat ba ngan sa pen I ba ngalong ubaben bad ubashlur ha katma haba ngalet chiying ngasngau suk bad ka namar om juk thang haba yakindu badka haba imlang salang badka omdan jing shitam henry tang ka jinkmen bad ka jing snobha ka ktien jong utrai kasam hendriu punyo ka khod iwe hadu saw bad hendriu hadu henyo do Blei un isn ei yangi bad un ker khu yangi do un pen phu samrkhi yala ka khmat halor jongi bad ka perthei kantem ya ka lenti jong me bad ya ka jingpen im jong me hab deng ki jaj ben riu baro to ki pait ben riu kin ya ro ya me ablei to ki jaj ben riu baro kin ya ro ya me to ki jaj ben riu kin ya snobha pat kin ya rwai da ka jingmen namar messenshar ya ki briu baro da ka hok but me ya lam ya ki jaj ben riu ha ka perthei ka khendo kala pen mi shibun kiso ublei jungi ula ger khu yangi to Blei unjai ger khu yangi but ka perthei na bakut shabakun kan tiang buram yau ka gospel kat kum ulukas bukhud kalanong ka bakhendai kat khod iwei hadu henriu u Jisu ula khod yaki khat arngon bad ula ai haki ka bor bad ka iktiar ban be no ya kiksud bad ban pen kod ya ki jingpang nangta ula pha yaki ban yalap ya ka hima Blei bad ban pen kod ya ki bapang ula ong haki wadra ai habale jinglen lemde udingdu lemde kayarong lemde kejinbang lemde kapisa tingka lemde artli ki sopti tosa hagata kayin kapdyang snobha yapi hadu papindami nagata kishnong kad haba ki briu kim padyang snobha yapi to mi nagata kishnong patto ken ther yaw khendo na ki jat chonghi kum ka jingpen ram yaki ki senran kila mi bad kila let shaman la ki nongret kidaya lab ya ku khubor babha ban kida pen koit ya ki briu keleng ka gospel jong utrai